Dang don jingkyrmen ba u Messi u dang lah ban mih madan ban ïalehkai na ka bynta ka Argentina ha ka World Cup 2026. Te paralok, ha kane ka video mynta to ïa peit na ka bynta kane ka content halor ka jinglah ne em ba u Messi u dang mih madan na ka bynta ka Argentina ha ka FIFA World Cup 2026. Ha kaba ka World Cup 2026 kan sa long ha ka ri America, Mexico bad Canada. Bad namar ba ka Argentina na South America ka la ïoh ban rung sha ka World Cup 2026. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video khamtam ki khubor sport ha kane ka channel. Katkum ki khubor kiba la mih ha kine ki khyndai sngi kiba la dep, bad haba kylli la hato u Messi u dang lah ne em ban mih madan na ka bynta ka Argentina ha ka World Cup 2026. Bad kane ka jingkylli ka wan ha ka jingïalehkai kaba khatduh ka Inter Miami pyrshah ïa ka Nashville ha ka MLS Cup Playoff 2025. Ha kaba ka jubab kaba wan na u Messi ka dei kumne. Nga kyrmen skhem ba U Blei un dang ailad ïa nga ban ïoh ïalehkai ha ka World Cup sa shisien pat. Ka mut ba u Messi u dang don jingkyrmen ban nang ïoh ïalehkai ha ka World Cup sa shisien pat nalor ka World Cup 2022 ha Qatar. Ha kaba ka Argentina ka la ïakhur ïa ka nam laduh ha kaba ka la lah ruh ban pynlem ïa ka France ha ka final. Kane ka dei ka jingkylli namar ba ka jingpynkhreh na ka bynta ka World Cup 2026 ka la nang jan, ha kaba u Messi un sa ai noh ïa ka rai kaba khatduh ha kine ki sngi kiban dang wan. Ba la hato un dang lah ne em ban ïalehkai ban mih madan na ka bynta ka Argentina ha kane ka World Cup 2026. Ha kaba katkum na ka jingkren jong u Lionel Messi ba kata baroh ka shong ha ka jingkoit jingkhih krat jong ka met. Ba la hato un dang sngew lah ne em ban ïalehkai ban mih madan ha kane ka World Cup 2026. Hynrei lada ka met kam ailad shuh, kumta ruh na ka liang jong u Messi u la pynpaw ba um sngew ei ei shuh. U Messi u dang lah ban nang bteng thep kol na ka bynta ka Inter Miami ha ka MLS Cup Playoff mynta u snem 2025. Kata ha kane ka jingïalehkai kaba la dep ha kaba ka Inter Miami ka la lah ban pynlem noh ïa ka Nashville da lai la wei kol. Ha kaba u Messi marwei u la ïoh haduh ar kol. Bad mynta u Messi ha ka career ka jong u u la poi sha ka 891 kol. Kaba u dang duna ruh khyndai kol ban poi sha ka 900 kol. Bad hashwa ban sdang ka World Cup 2026, na ka bynta ka Argentina national team ka dang don pat sa kawei ka final kaba donkam tam. Bad kata ka final ka dei ha ka 28 tarik u bnai March 2026. Kata ka final finalissima hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Ha kaba ka Argentina ka dei kum ka laduh ha ka Copa America 2024, katba ka Spain pat ka dei kum ka laduh ha ka European Championship 2024. Bad kane ka jingïalehkai kan sa dei ha ka ri Qatar ha ka 28 tarik March 2026. Bad kane kajuh ka stadium ka dei ha kaba ka Argentina ka lah ban pynlem ïa ka France ha ka final ka FIFA World Cup 2022. Kumta ruh ngin sa peit ha kane ka final jong ka finalissima hapdeng ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. La hato ka Argentina ka dang lah ne em, ba la hato ka Argentina ka dang lah ne em ban pynlem ïa ka Spain kumba ka lah ban pynlem ïa ka France ha ka final World Cup 2022. Bad ka jingangnud bad ka jingthrang jong kiba bun balang ka dei hi ba baroh arngut ki rangïalehkai kiba kynsai tam ha ka pyrthei, kata hapdeng u Ronaldo bad u Messi. Ba kine ki arngut ki rangïalehkai kin nang mih madan lane kin dang ïalehkai ha ka World Cup 2026. Namar lada kine arngut ki rangïalehkai kin ym mih madan shuh ha kane ka World Cup 2026, tharai ïoh lehse ym tang ma nga ma phi, hynrei kiba bun balang kin sa blat ban peit ïa kane ka World Cup. Ha kaba ki la kheiñ ba kane ka World Cup ka dei ruh ka World Cup kaba khatduh na ka bynta jong u Ronaldo bad kumjuh ruh na ka bynta jong u Messi. Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.